Phutbol nakaslem jong unongsan Hima. Kalong kajing sarong ya kajela berok kawai hagaba hadin kesngi u president ka FIFA Gianni Infantino. Ulai jingero eki Paidbah nong kershan na India rakba thep ya kadurki na Shillong Hapoh Instagram jong u bat ya ro ek jing it Phutbol ki Paidbah. U Infantino ula thep ya kadurki balaring hafan pak kabapen kre dok mentirang ba HSRGT polo hagapor badan kajing lekai ka Argentina persya ya ka England hak balayi babuan kinong Krishan ka Argentina kile shat kemen hadian ba ka Argentina kala job ya ka England da arko la iwei. U Infantino ula tho daki hajar kinong Krishan ba shitham ha India kila wanlang ba ne ngobha ka chin le kai semi final FIFA World Cup hapdeng ka Argentina bat ka England. Ka khalipmat ka bakum kani ka pen ba ka FIFA World Cup la le kemen kham shajngai ban hakimadan ya le kai ka ba walam lang yiki brio lingba kani ka chin le kai ka ba itanat jongi ulaong. Kumban penken mau dang hikini sengi ka FIFA World Cup kala Pyllait iki Paidbah nong kershan na Shillong Hapoh Instagram hagajing le kai ka Argentina persya ya ka Egypt dakba kala ro ka Shillong namar ka jing ki Paidbah ban Peit Phutbol kani ka pen ba ka jila kala yo jing ithu wat ha ka perthai barok ka wei ya ka jing Phutbol ki Paidbah ha ka jila.